U Blei bala penpoy yang kani jaka bat ga Good News TV ban syakri ban penden brom ya ke kyrteng bakhui badan bor jong tiang asngo ban ai Khublei snam thmai baro ya phi ki bape ya kani ka program khamtam KYRPANG ya ki habbarin tiga khubor bangan kren hakani ka por kalong na ki proverb kalanong ba arfu a dukhot bandriu tu shwa bangin ya shakman ngin lei Khublei ha ki jingdwai ngawan ban ai ngu ya me kopa namar ki jingdan ringkat ki jome ki jingyalam ki jome ya nga kopa yarap atrai jisu pokodor ke baro atrai ke bami action tour shakri ki jome kanam long nanga kanlong nami ko jisu bi shimti ke por baro nga IT hame hakateng jisu ngapan amen ke probe ba arfuar ke bandreu ko angkum ni to hikai yau kena ha kalanti ba udai banyai te onom kenria naka wat haba ula temen to fi ini am habret kani kadur fi kumno ba ki kmi ki kpa ki hikai yala ki khun ham na du dangret ha kalanti ke badai jong U Blei ngange filayo I ke ini pe hame kumno ha ka Bible kidan shibun ha ka Bible ki kmi ki kpa ki bahikai ya ki habbaret na du dangret bakin ya ha kalanti jong ki onda kila he kilasan dan buon gibru ha ka Bible hangne khindiat ngan ya thu spi ha ka jingshisha ka Ktien U Blei spang ka wei kalong yeng kata kalong yeng mynsiem ha ki Exodus lanong ba ar dukhot ba iwei hadu shipo kalaja hari ijem bat ngilai I kat ba ka henmen kadon la ki para ka kemi jongka kadang syukha khun senrang ka julong ka rukom habadang yok lung ka kalong ka por ka bakmen dei ni am habren dei ngange babaro pikwa ben pe ye tai baby la di kan thei ni di senrang la di khun jong khakha ni khun jong inana ni kwa ben tip I di kan thei ni senrang ki long yeng gi bayo yo ai khlong ha ka takapor ka long yeng ka badap tang daga jing kemen sudah song shet wan gi para marjan wan gi bahyeng bhasam nang ne nang tai ban kwa pe ita khlong hanrei hang ne ngan ya thu e phi spang kan ni ka long yeng dan jing kemen ni jing rukhi sngewbha dan jing le kemen ya ini bakhai ni khlung la ben pentep hano ru bayo khlung senrang ka jinjar kala tap ya ka yeng ka sam baro ka we nang ta ki kemi ki kpa kim junut ban kran khlung kum ta ila thangan ni kum no ni chupa siao la tangan hable kum ta junut nyathu bayo khlung haki wei bat kin tep ba yo khun khlung khun senrang ha kane kalong yang te fitep hi badang kha khlung de ka sur ka dang ret de tang marsen kha kalong tang ta isur bat ret ha henrei dala kham he khamsan ka sur kala kham he te kane kalong yang la ong ba kat no ka dap da ka jing ka jing jar bat kumno kala ban buri ini khlong mai nang he nang san ka suryam jong iru ka nang he ka nang san te kin le kumno ka kami ka dap tang da ka jing duai mudur ka jing duai jong ka kapan hau Blei kumno ngan ngala ban pelai yai ni khlong ka le kumno ngin le kumno kala mudur fi ka duai bat kapan bor na U Blei fitem habren ka ega kyrteng jong ta khlung fitem ni am ngathara fitem udai Moses henrya ka sam balai pho saw ko angkom no ka jingjar ubahok kalong shibun ka jingjar ubahok kalong shibun hin pep de ka sam shi spak khandai ko angkom no spak pra ba khandai ka angkom no la ka ba ngei how try ban ya kabasyan ya ha U Blei te ban pelai yau khlung kila thau kila umnof tep kila thau dakasang nang ta ada giding shit
nata kile umnuftep kila lepe dak dau bertha nangta kila lep kita sa dak siang bat kila pentuj haka wa nai kani gadi ka sang fi ini am habret kani gadi ka sang kebalashta dak kami kahenmen jong umoses uklong uba ka kami ni iba ka borba jong Blei uklong ba ka kami kabuti ha ka jingsen jong Blei ula poi biang ha ka ksanti pat hat pene jong ka kami kabalakha kabalapun ya niu i hadu pastang ba ka Miriam kabalong ka henmen jong Moses kalong hakti hagjat batlaka kami banjarap yaka di habala bentuy ya kanika syang hakawa nail kanika Maryam kanika menjong Moses ru kalai buat nadien dia ketalai buat nadien habala iba ta ka kun sim kawan sum kai iya ta ka syang kalai iya kata ka syang fi ini am kanika kasyang kini kadika kun sim kini gidi syakri jong kas sim kani kadika Maryam balong ka menjong Moses kali kumno kala kingdu yala ka jong ka jingem ka ong kumno hak Exodus nong ba a record ban nhiêu ka ong kumno ngan le khot ka nong bat khun ya pha na ki jai Hebrew ba pan yo ri ai tai khlong jong pha ka Maryam ka ong kumta ya ka ni ka khun sim da ka jing slur ka maka iet yala jong para te haka Exodus nong baar bakandai bedak om to shimno ya ini kelung to riru ya i na ka benta jonga bat ngan ai ka bai nong ya pha ka ong ka khun sim ya kanika Maryam mat kala Maryam kelewat dala ka jong ka kami nang ta ban sumari ni kelung mas ya ini kelung belong Moses kalong ka basngong tanat dai ni em haberen bo Blei ai ka jing start yai mummy yai papa jong pi ban buri ya fi na do dang red da ka basyanya pat IT ha Blei ngange shwa ba fin mi na yeng ban le shalaki jong ki school i me papa jong pi ki buti ya fi shwa ha Blei ha ki jing duai kumbalong ka kami Moses Henry don pat ngamla ban len kikmi kikpa kishanya yala ki jong ki khun da ka spa ka pheu ka bakidon kim da salia than ban hikai yala ki jong ki khun teng gi ong da sneng yo ki thot namar ki iet palat yaki fitep ni ka Ktien Blei ka ong kumno how first Samuel nong ba a to khot ba life fu sa phin pule hang to ong kumno pi bagi khun jong Eli namar ka jing bom sim khia jong ban hikai ban sneng yaki do kupa kawan ka jing bishar jong Blei om tang yaki khun jong Henry ya kalong yeng hi paro kowe dan pat ikna habakren ne sneng yaki bagi kimi kpa ne ki ba khamsan ki ong kaju si kaju thai man sngam pitep ne em habren ka Ktien Blei ka ong kumno phin pule na Deuteronomy ka lanong ban reu do khat ban nhiêu ka ong kumne ba men ya hikai ya la ki khun to men grand shaphang jongki haba me shong halayeng bat haba me ya halenti haba me thia bat haba me khiru ka Ktien Blei ka ong kumta Hebrew ark reu ka ong kumno namar ya kiba try iet sneng sempan kumba ki kimi pa ki iet ya la ki jong ki khun ki sneng ki hikai yaki dei ba ki isi tingan ye thu ya fi phang we usamla utau samla ulong kumba long lem pera samla uju sai la ya la ka jong ka kami ukwa ha ka jing yai mon jong bon sien ka kami Henry pun sin ka kami jong
kasneng kakrau kaduai miet la basni na kabentau khun hak jong ka namar ka jingjai kangar jong utam snem dia ka we gasni uong ya ka kami mei wat nom sneng shu angang la thai man ngam ya ga jing kren jok phi ngam kwa shu pan penjenjar pan penstam jengmot ya phi ka kami kala ya sai na ka bentau khun uba ka iet ya ki umat ki jau na khmat jong ka kami Henry kilong le no ta usamla ulami na la yeng shwa bu un mi na yeng ka kami ka ong ya u khun filajit ya kalenti ka babakla Henry to kan mau ya kan ni ko wei lada phi poy ya ka kem khai bat hakut lat bat don chiker men shu ha ka jing em jong fi u blei jing ime jong fi udon haki jaka baro uyo sngo bat usha skor ya kajing khot jong phi bat wan man yarap ya phi ula phai dien na la ka kami udang tharai ka to la lai luoi yo sngo shu jing sneng jing krau jong ka kami ka tau la lai luoi ulan Henry pitep ja yo nyo samla langam haki jing sneu jong ka perthai miet la bat sngi miet labat sngi udu tia du dem ha ka we sngi lakut jongwan ngan siat yap no la de mentai shu bangan em ha kani ka perthai ne shwa ba on siat yap la de upai dien nyala ka jong ka jing em uken mau kat no ka jing kamen men ba udan hala yeng bat ya lok ka kami yo I ya ka dur sngo si jong ka kami uken mau ya ki Ktien Ka jong ka kom maklei kajuban ulakut jomot ba U Blei jong ime jong u unlong no U Blei jong u dei na ki Ktien Ka jong ka kami ka kta yu bat ulakalalong wei na kinong ya lap ki badan bor uta ude u dore Ephesus lanong kaba nreu dukhat kabaning kong kumno phi ki khun to kongu yala ki kmi ki pa ha utrai namar kani kalong kabadai king nilaya kren na du bastang ya Moses ka ka bala penlong yu Moses na umbrau Hebrew ubomlong I ubasha ring brau kim haki nong Egypt pitem habaret bat pe ya kan ka program ka bala penlong u shalor dei na ka kami jong u ka bal hikai ka bla sneng ha kan nong rim jong ka jinget la u Moses u phong ki jans iem la u shong haki yeng paki bat dulan jong us iem pharo pitem ham handai dei satya u khun iem la uyo ya ki Blei ba pun jai ki Blei pitep hari ije pun jai ki jai Blei gidan Henry kim dei satya ki Blei jong la uyo ka jing start na Egypt uken tai ya kita baro ujiet ban mane ya no ujiet ban mane yo Blei jong Abraham U Blei jong Isaac U Blei jong Jacob U balong U Blei U ba em Ktien U Blei ko Deuteronomy la nong ba arpu pra khat lai ko ong bat u try un pelong ya me ka kli katadong men long halor hapo lada me shashkor bat kongu ya ki hukum jong u try dei leng ba ka jing ngej jong Moses ka jing sneng jong ka kami ka bala pengam ha ki jingmot je parkhat jong u la u shong ha ka yengs iem Henry u kentai ya kita baro dei Moses ba Blei la jien ban ya lam ya ki khon Israel ban pelai na ka jinglong marau pe hang ni fin I ya ka dur bo Moses u de unong ya lam jong
ki khon Israel ban pelai na ka jingsha long mrau na kiri Egypt pe kini gide ki khon Israel ki basha ring mrau dai Moses hiru uba la pelai ya kini ki khon Israel manyalam ya ki syakata kari jengkula kari kanan kari ka batoi da kadet bat kangap panjai lengba ka duriau basa pe hang ne fi I kadur kini kide khon Israel uneu de Moses uneu de ringdu babat hakati utiet shidian kami kalanti ki kamba ki bapla ha ka jingem jong Moses tonyin duai bo Blei Un ai ka jing start ka jing champang ya I meme ye papa bakila ban pendap ya kani ka jing ai ngangai babaro ki kemi ki pa ken le ya kani ka benta kan don ka jing kala bat jing kyrkhu bakrau ha ki long yeng long sem jongi ha ka em lang ka sa lang ha ki balang ha ka ri baro kawe tang kini ki kentien na ka benta ka buram U Blei amen.